Ka United Democratic Party jong ka Ranikor Circle katba nang mih ki sngi ka dang nang khlaiñ bad i don jingkyrmen ha kaba ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew ki la pdiang sngewbha ïa ki nongkyrshan ba nang wan rung thymmai sha ka United Democratic Party ha ka jingïalang ba la pynlong ha shnong Rangthong, Mawthynraw, South West Khasi Hills District. Ha kane ka sngi la ïoh ban pdiang burom da u Bah Jijibung Snaitang, President ka UDP Rani Circle, ha ryngkat ka jingdon lang u Bah Pius Marwein, MLA MDC ka Ranikor Constituency, kiba la pdiang burom ïa ki paidbah kiba kynthup naduh ki rangbah, ki longkmie bad ki samla jong kane ka thaiñ. Haba ïadei bad ka jingïaid lynti jong ka party, haba ïadei bad ki kam kiba ngi la leh, bad kum ka jingsakhi lang na ka liang ka jong phi lang baroh kiba don hangne, nga ngeit ba kine ki rangbah kiba ïadon lang ha kane ka sngi, ki longkmie ki samla kiba ïadon ryngkat lang bad ngi ha kane ka por, ka jingwan ka jong ki ka dei hi ka kam kaba ngi la leh ïa kaba bha. Ngam tharai lada ngi leh, lada ngi khlem trei ïa ka kam kaba bha, ngi khlem wanrah ïa ka development, ngim sam ïa ka skim ha kaba shit ha kaba shai, khamtam ha kine ki por kiba la jan election mo, lada ngim leh ki kam kiba bha, ngam tharai ba kine ki rangbah, ki longkmie ki samla kin wan ban ïadon ryngkat lang bad ngi.